Kapuar kalabiang bangin serang no yagan gajing syakri hakan gasjam. Banagal yang gabalang presibjerian hang ni halum siap ka ai kubla ya pilang baro haka kerteng gajong tuai ba unop nim jing Jesus Christ. Bat ka khot sngop ha ya pi baro ki para banganya lagi jong giyeng gisem. Bat kumjuru ya pi ki parlo ki ban yesem menta haga niga jing syakri lamba ka YouTube. Gidwai bu beliau ni sini ban kerku ki ban tabaro ki ban sependap lemajong ni gajing syakri. Ki para bangaj baro kani ka sengi utrai kalong ka sengi utrai ka kerpang ya ka balang hakani ka rikasihi baro ka we haka ba ki bor balang ki lasyem bagani ka sengi utrai kandai ka revival Sunday man kan mau ya ka jingwan hiar ka jong mensim khod haka balang hausnem arjan rew arjan nyaw bat ka balapan thamai bor ya ka balang ya kilong yeng kilong sem bat ya ka para pangat hagan kari ka biit ka jongi bat kumta ki bor balang ki bahalor ki labu bait bu berhenti bat ban kerparu ya ki bor balang bat kumjuru ya ki para pangat bapin kan mau ban duai kerpang nakam ta ban aingu ya ublei ba ublei ulapha ya umun simakon hakari nang taru ba ngin duai kerpat ya ublei ba sasisian unyo ban penthamai bor pat da umun simakon ya ki para banget ya ki long yeng ki long sem ya ka balang bat ya rihi baro kawai bat hagani ka poro kum ka balang ngipen pau ga jing kublei kerpang nagamta kitu ki nong trei ki badan hagi benta ki bakhmat nagamta ga jing ile persya ya uni kunyang jing pang COVID-19 ngidwai bo ublei uni sne menerangkat bat pi haka ba pi pentelun bat ya ka ba pi ay ga jing syakri nagamta kajing yat bet kajing yat nanti bat ngi dawai bo blei leng ba ka slam ga jong Jesus Christ kan yo bantap ya pi ban ya da ya pi naga ni kajing pang ipen ngi dawai ru bo blei unis ne badrangkat begitu gi bapang gi besitom laki don haki yeng la ke hospital blei unis ne ban kerkhu ikilat jing yarap ki ba pi yo na gi jing sumar bagan long ga bor pen yo pat hapi ya kajing kwat jing khia ki para ngai paro kaksin ka jong blei ka ong haka kitab Joel kalanong ka baar ka khot ka baar pra bat ka baar khandai tikancha hadin kata bangan thebuk no yalau mun sim halor ka do baro bat ki khun chenrang bat ki khun kin thei jong pi kin yathulupa ki temen jong pi kin pos ni gujing pos niu ki samla jong pi kin yu i gujing ithu pau bat halor ki sakri chenrang bat halor ki sakri kan thei ngan thebuk yalau mun sim hakita kisngi dongine duai ublei bu khpa jingi bahamdeng ya aingu ime ko trai lama jene ka step ka balong ka singi ka bakar pang ko kan rat ka bakum ka balang hi ka digari ka iet ka jongi ngi kan ma ko kan rat ya ka jingwan hiar ka jong masri ma khot ya ka ba melayo ban penthamai bor ka balang ya ki long yeng ki long sem bat ya ka ri hi baro ka wayo kan rat ban iwan ban duai ko kan rat lama jene ka po jeng jeng sikri ya ka ba menis ne bandaran ka bagi banta baro ke bang sependap baken long hapo ka jingelam ka jong me dorang ka por ka barang sa namang idwangi pan kini baro akreng jong turai no prim jingi Jesus Christ amen nginyer wai ka nambar jerwai ka basan spa san pulai ka nambar jerwai ka basan spa san pulai don bun hajar haka perthai don bun spa halagari bamtip jingi ba jong ublei bad jing siu spa kalbari nginyer wai boro saujli gir khot bat hadin jong ni jerwai ngan sekerpat ye kong bi walang ba in pulien ka kin jong blei bat ban bukti hau boleh hak jing dawai Don bun hajar haka perthai don bun spahala kawi bom tip jing it ba jong ublay ba jing siu spakal bawi shagine ban lejalap jing ben ban yatu jing nyabat lemba krau badap kata wabakin om tu
klau syap tap kapop kalam ban maniblay ba kensha men simba baba rokadam hapo jing domba thala yakine mano ban lejwat mano yakiban belaj jing yap li jing kalakat lan di jing imru lalai spanam burambat jing ngau ba ki jing pa syukor berthai donut ubreu ki ben bernya ha jing thala ba syurkai yakine mano banker siu mano yakiban ngaulam kapyang jing sha ukon ubreu ban pensan eki barem Jisu tang memela ban penhem na jing yabdu bon hajar hapobatya ban kenang tabong lasyo apen miker hai ginong tray kibas ngau jing kon utray ban let yalap kubor uplay kalengkari klem tingkai Hashwa bengen ya leit lang hakmat jong ublay hakajing duai ngan penpuli laiteli ki benta nakaktian ga jong ublay ka benta ka baningkong ka gospel kat bakum Marcos ka lenong ka ban riu ki dokot sa pusan hadu ka ba san puar ka benta ka ba ar ka long na ka gospel kat bakum Yohanes ka lenong ka ba khatn riu ka dokot ka ba lai pulai bat ka benta ka ba lai ka long na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka ba khat saw ka dokot ka ba ar punyo tien ga jong ublay ki ba ong kumni te kumni ru ulapha ya kisanran jong u bakin kiu halor kaleng bat banang let shwa sha shiliang shabet saida kat ba uhi unang pelat yau paj ba anda ula bidai no te yaki ula let shaulom banduai habala jan miet kata kaleng kala don hapedeng keduriau uti tang marway tang way breu hi harengkau ula yui te bakilaya shitom da ka bakia king naba kala kala be persya yaki ti hamar ka jing ap miet ka basaw wan haki udaya halor duriau bat ulale kumban sayat kiar yaki henry ki haba kila yoi yu ba uyat halor ka duriau kila yamut bakalong rengai bat kila linyar jamru naba baro yoi yu bat kila ngau kyu henry kumni ru ula kren haki bat ula ong haki do long shlur dai manga do wat shapting bat ula kiu shaki halor kata kaleng te kata kal kala jamjai hangta kila ngau kendit no shikat dai halade bat kila ngau phala naba kimsham ngau thu shaphang kita kikpu henry ka dono jongki kala long kaba ngala kren yakini ki ru hapi pa pinyo ka jingsuk hanga hagata ga pertai pinyo ka jenjar henry to long shlurpi nga ngala job yakata ka pertai yaka jingsuk nga eno hapi yaka jingsuk ka jonga nga ai hapi om kumba kata ka pertai ka ai nga ai manga hapi
Wat ki kuslay na ka donot jong pi limne wat shapting. Ublayon kerku ya ka ba puli bat sha skor ring tien jong u. Jongin ya pendam haka jeng duai. Kuk pa jongi bahapeneng. Try ki try. Ublay halor ki blay. Ngi yaro yame ngi kintiu ya ka kerteng ga chongme. Ngi ai ka buram ba ka jing pendon buram baro ya ka kerteng ga ba im ga chongme. Namarga ni ka por ka ba kordor ka ba me ai hangi kum ki khon ki chongme. Bangi yo ya ka ni ka lat ya ka ban Syakri yame wat hapedeng jong kajing don jong kani kajing pakhang ya kalat banwan syaka yeng kabakentang gachong me Henry mem shamlash ino yangi hangta melapli ya kani kalat bangio banwan hachan jong me kupang ya ingu yame namarba melong play ubalong try halor kabalang gachong me bat halor jong kakam gachong me Isnay ban kerku ya kani ka program baro ka way naduk ka basdang jong ka haduk ka baway no jong ka kan mau ikinong shimbenta baro kerku ku pa ya ka way pa ka way ka benta isnay ban kerku kamtam yaw syakri u jong me ubaday ban sam ya ka kubor na kaktien ga jong me ka bakum gani ka por kupang ida buti ya u hakikti ki ba im gi jong me isnay ban pensle ban penkentang ya lau jong syakri kanang baka way pa ka way ka kentien ka ba mi no na u kanda long ka kubor ka ba im yangi ki ba im hakani ka jok bat ka por ka ba da shisha kupangi buti ya kani ka ri jongi hakikti gi jong me kerku kupang ya kitu ki badai bat ki baya don benta haka bayele persya yoni knyang jing pang klam COVID-19 kan mau kupang ya ka police department kan mau ya ki defense forces jongi kan mau ya kitu baro ki badon haka health department kan mau ru au blay ki nong sinshar ki jongi ya baro ko pais nay ban ka yaki ban kerku yaki bat ban yadaru yaki ngidwai ko pa ba menangis nay yala ka jong ka balang ru hapdeng jong kani ka jingyai lenti ka ba hapdeng ka eryong isnay ban kersyan yangi bangin long shlur kumbaka ktien ka jong me ka yatu yangi bangin om syapting langi day ban yai lingba jong kini ki eryong ernget sngaw ko pa ya ka bangu ka jongi kerku yang ilang baro lingba jong kanikas ngi na ba kerteng ujisung ipan. Amen. Mentapan ngila pois ka wika benta jong jing syakri. Bat kata kalong ika bangin yos ngoy ka khubor na ktien ka jong blay. Bat kum ka balang ipan pa go jing sngaw ya i Reverend L.E. Jirwa. I bala pediang ya ka jing penbet jong ka balang. Ya ka ban sam ya ka khubor na ktien ka jong blay. Lama jong ka step. Bat ngiduai ba ublay unis ne benar ka di pastor. Baka kubor ka bangin siyos ngoy kan nong ka bor ngi kum ka balang bat kum juru ya pi ki parlok ki bayashimenta haga ni ka YouTube channel jong ka balang bat aswa bangin yos ngo ya ga kubor ngak ting jong blay na pastor L.E. Jirwa ngin yos ngo sya ka jing roy karpang na imes me bari ka shadam bat hadin jong ni ka jing roy karpang i pastor in sashim ya ka ni ka benta Berokis ngikis nambangilayat ulang bapila kajing ijong utray jing pusam ke kawan habang aray kerteng jong mi pindan kam yanga jing syakriban ay ya rabingi atray da kabur man sim jong mi Babanang hapo jonga katin rai bayay ne Kajun siya hingi milong Kaburam siya mi baro Hagik di jong mingin dahan atray Milong bakraw Kipop kibano kano nga chungay nami Bangkat yami what I nga do jing kermen
wala nga jot nga rem jing ila bentemayanga us ngopila namaru it shwayanga ya rabingi atrai nakabor man sim jong mi ban panong hapo jonga katin rai bayai ne kajing shai hingi milong kaburam shmi paro hagik ti jong mi ngindahan atrai milong bakrau ya rabingi atrai nakabor man sim jong mi ban panong hapo jonga katin rai bayai ne kajing shai hingi milong kaburam shmi paro hagik ti jong mi gindahan atrai milong bakrau Ngawan ra ia gajing kublay. Nagabanta jong pi baro ki para banged. Haga nagasngi ka bamanta. Haga kerteng ka jong utray badunong peni bai jongi uji sukres. Ngapan pau ia gajing kublay. Nagabanta jong kabalang hang ne alum siam. Kabalakot sa bahaya nga gabakum ka nagaprogram gabakerpang. Ka revival Sunday. Bagadiyo ba na simbanta. Ngets kembaw bale unkerku. Nagabanta jong ilang baro. Kibala banyo sngaw. Ia ka nagakubor. Ban ngayat ka jing angnut ka baw bale ukwa yangi kalong. Ukwa ban kerku yangi. Ia ka ka bagaktin ka jong bale. Ka baw bale ukwa ban ay hapadeng jongi bale ukwa. Bangin penon kam ya ka haga jing em jongi. Bat kata kalong ka jing kerku ka bakan jaman sim. Ia ka jing em jongi haga nagakendaw. Ublay nagerku nagabanta jong pilang baro. Kakubor ka bang alajit ban kren. Haga bakum ka nekapor kalong. Siapang ukristan hapdeng kijing tenju. Ukristan hapdeng kijing tenju. Kabang alajit ban sim naga gospel ka jong Matayos. Nagalanong ka bakatsaw. Nagadekot ka ba arpo nyaw. Hadu ka balay polay. Ka gospel ka jong Matayos nagalanong ka bakatsaw. Nagadekot ka ba arpo nyaw. Hadu ka balay polay. Ngan puli ka ktian ka jong ublay ka ang kumni. Henry uju. Kumni ru. Ula kren haki. Uda ang tos ngaw slur. Day mga tuwat syaptin. Upetros ti udayatu ula ang hau. Ko try lada day mame hukum yang banwan syame halor jongkom ute ulaong tuan ti habaw Petros ulay hiyar na katakaling ulay halor jongkom banlet siyaw Jisu Henry habaw layo iya katakaleher bagajur ulas ngeu syepting bad habaw lasdang banngam ula perta udaong ko try topen yang namar ngan saya kumne ru Jisu habaw la kner ya lagakti ula kem ya bad ulaong hau ame ubarit kejinget balay ba medas ngeu artatin habakili yakiw ti halor katagaling. Kaler kalajano. Ti kita kibaha katagaling. Kilaman ni dem yu. Kiyaong. Shisha. Me ubaw ko nublay. Ukristan. Habdeng ijing tenju. Kalong kubor ka bang akwaban kren hagan nagkupor ka bamenta. Ki parabang ibait. Ki don sibun. Ki jing yakendu. Ki jongi hagan nagkakendaw. Kiba ngingi Siyam, ngingi Jumat, hakajing im, kiba kidon gipor, bakitan yangi, bangin ya kendu, ya katong hakajing im jongi. Bat kaba penlong yangi, bangin nempoy su, hakatakatong, hakajing angnut, kabangitrang. Kila banlong, kijing hakayo kakot,
Kila banlong kijing haga jing day hapdeng jong ngi bat kamalade lani kajing day hapdeng jongi bat kilong ying kilong sem lani kila banlong kajing day hapdeng jongi bat ka imlang salang bat ki parabriu kilong kijing tenju kilong kijing ngidon hagi ni kisngi giba mantah parabangan bayi kabangan ka way na kijing ya tengku ka ba haga jing ka bangi ya kendu kidai kini kijing pang kijing sitom ki bangi haban ya kendu ki parabangan kajing wanjia jong ka kijing pang COVID-19 kalong ka way na kijing ya tengku banganget kadai ka way na kijing ya le ki bakrau jong ka jinget kristan ka jongi kiba kidon sibun ki para bangai bayi lang bajong kini kijing ya tengku haga jing kawan jia ka way kijing ya kendu haki bat kata kadai kijing siap ting bat haba kadon kijing siap ting kadon kijing kta ya kijing snau ka jong ubriu kadon kijing kta ya ka rukom bat kijing long ka jong ubriu ka human behavior kadon kijing kta hau ubriu Mana bangi puli ya kena kebentan ka ketien ka jong blay kaya thu yang i ya ka jingjia ka balajia hapdeng jong ka duriau kelilaya ka ketien ka jong blay kaya thu yang i bahaka da ka sengi hadin bau jisu udang sudah besar ya kisan hajar ulanang ong ya kisenran bakinang lecetai sesiliang ban lece ka pernam badiala di ulanang kiu haulum ban lec banduai bat ka bagi senran kidang kiu hagaling bat kilanang ya caprang hagajingking ka jongki hagaling hapdeng jong ka duriau kaladon ka jingki ka bakrau kaladon ka jing palo kalawan ka eryong ka bakrau bat habakawan kita ka eryong ka ka bakta nengkong ye kisenran kadai ka jing siap ting bat hapdeng jong ka jing siap ting kini kisenran kila perta daga ketien ka bajam kila perta daga ketien ka bajam banwat ya kajing irap nang no kabakila banyo haga jing sisa para banget bayi kisenran ki jongu jisu ki donap deng jongki ki balong ki riu tebet hadu kata-kata haga lenti jong kajing yat duriau ke jongki namar bagi degi nong tong dok ha nrei haga tagapor bagi ya siamnya ka eryong om don jing tebet kawan kajing siap ting haki kini ustad psikologis ki juang berabor baik don laijat ki jajing siap ting ke bau beriu ba im hagane ke pertai usad siap ting kabaneng kong kadai ke jing siap ting ya ka balalet no ka bau yesem haga jing haga balalet no kapan sir hadu kata-kata yo banyak kendu ya ka mentah kabar pada kejing siap ting kabaong kini kiri ustad kolong kadai kejing sengau kia ya ka mentah kidon sibun kisamla ke bangi yesyam kiong habangi perkat ya ke bangi layak kendu haga jing kijing syarem jong kejing ke bangi ladai ban mat ngi sengau sir hadu kata-kata ban ya kidon ru kilong kemi kibaong habangi perkat ya kene kejing long jing man jong kene ke pertai mentah ngis ngau sirkai adu kata-kata mat kabalai kadai kejing siap ting ya ke bansawan kadon kejing bom sengau tikna habaki perkat ya ki bansawan kidon kiba perkat kakam ka bakum nongan yo kalong ying kalong sem ka bakum nongan yo kajing start ka bakum nongan dai ban tedah ka jingim kidai ki jajing siap ting ki bau beriu hakane ka pertai usad siap ting barobor bada bangi perkat ki don ru ki por ki bakum ki banget ngim kwa bakin jia haga jing jongi bar habaki jia kita ki jing jia ki bang ngim kwa bakin jia kami ka jing keli bat kata ka jing keli kelong ladau jisu ulawan ban ai ya ka jing bat ka jing ka bakerhai balai bakum gi banget bangi haban sya sitom hakane ka pertai kidon kipor kibakani ka jing keli ka jumi barabor klem na ka jing perkat ka batikna ngiju perkat ne ki para bangai bait balai bakini ki jing tenju balai bagi jing at pelung joga jing ki wanjia ka jing jongi aku aban wan rasau teliki ki para bangai bait kabaneng kong
Kadau bakini ki jing jia, ki jing tenju, alane ki jing jong ka jing im ki wan jia ha ka jing im jong i gibreu. Kabaneng kong kadai nalade. Ladangi don ha ka jaka kabangim dei bandon. Ladangi le ya kai kabangim dei ban le. Ladangi perkat ya kai kabangim dei ban perkat. Ngilong kadau kabaneng kong bagawan jia ya ki jing tenju jong ka jing im. Kaprobeb kabakat sau kadekot kat ar kong kadon gelenti kaba imat bejo beriu. Nrei kabakut jongka kalong ka jing yap. Habang imbu ya ka jing shania hau belay. Habang im shania hau hagipor bae. Halani hakapor kabasuk. Barngijit ya laga jong gelenti. Ngikut hagajing jenjar ki para bangit bayi. Kabar padi kada inaw soitan. Kidon sibun kipor kibaw soitan ulong kadaw jong ka jing tanjo jong ka jing yale agabakum gibanget ngidon. Nginget nginom la aban kelet iya ka jing yatho ka ktin ka jong blay iya ka jing jias pang ujob. Ujob ulang usyakri jong ublay. Ubalamat iya kejing tenju ha kejing im. Kabanga perkat don em uberiu ha ka pertei. Ubalamat iya kejing tenju kembali ya kendu ujob. Ujob ulade bandu no iya ka spa iya ka peu ha kejing im jong u. Ujob ulade bandu iya laki jong ki khon. Kibalaklat no pila aban perkat para bangaj bayit. Ujob ulade bandu ya kajing kojing kia. Bat kawan dia kajing kordit kabakrau kajing ya kendu jong. Bat kidon sibun kipor baulah kom tim mila kajong gesngika. Namar kajing bau ya kendu. Kito jauh ki bebat ya kamet jong ki pen kordit hadu kata-kata ya kajing kajong siman. Bat hapedeng kata kajing kordit kabangas ngauban ong bau job. Lasyong ruji layang kendu kajing siam jong u. Sakat tengah ka jong u. Kaben. Bat kapet no na u. Pila ban berkat ya kajing ya kendu. Ka tengah kabai. Kan ong yau tengah toyap no. Pila ban berkat. Kidon sibun ki perlok. Kita marah kajing ya tengku, kajing ya day kajong ki hakalong yin kalong sem. Kawan dia, kajing kulmar kajing im kajong ki. Pilaban perkat ya ujob ya kajing tenjo, uladu nadong syadong. Namar bau setan ulawan panau belay, ban ktakti ya ujob. Para banget bayi ju setan. Ulang kumusing bakruh ang kaktin ka jong blay. Ubayat sa rum matsaneng ban ktakti yakikon jong blay. Uang nuot bantan bat ban penjot yaki. Kabalay. Nakapop jong kiway pat. Ngaju sultanat ban perkat ya kaway nagirukom perkat. Kilong syua man syua jongi. Sepang kata kasan perkat pom pertan. Barhabang ipuli ya kajing long jing man bat ya kajing ya tu kana jong ki long shua jong i. Kiju ya tu kana berbor bat kijuang berbor. Meladan menu ki badon kajing syong sang. Syong sang uwei pat pom pertat ya uwei pat. Kata kadika rukom perkat bat kajing ya tu kana jong ki long shua. Kabagi ju ya tu kana berbor. Bat kajia kumta. Kajia kumta. Kidon kijing jia. Kai ka bang umut banong hang ni. Kidon sibun kipor. Kiba namar. Kano. Kajing bakla. Kajong nori jong no. Uwei pat uhaban sa sitong. Ngipuli ya kaktin kajong belay ya kajing ya tu. Sipang ujona. Ujona. Namar kajing yale persya kajong uwi ka hukum kajong ublay. Kabaw lapha ya uban let ban yalap hakanong ba ani dewe.
Kalawan ra ya ka jingjan jari kinong king ling badia ka ling hi barok kaway habagi don nakaduriaw hagalenti man na siya Tarshish. Kaladon ka jing lengkom jing mut tang namar bau jona ulay alay persya yaw blay. Kidon gipor kibajia kumta. Teng kidon gipor kibalada mga kumukpa jong kalong ying kalong sep. Ngale persya ya kamon ka jong ublay. Kawan ka jing sya sitom hakikon kikti hakidukot jong kaying kasem. Kabasaw bade. Kiday kijing tenju na ublay. Kaktiin ka jong ublay kong. Ya kita kibangangai ngasneng bat ngasempat. Uji su gospel Yohanes kalnong kasang. Habang ipulingin siyam. Uang ya kita kibasayso. Ngakalat yi. Bakin yo sayso kambun. Kamlong kabasok. Bangin siya. Hakajing kalat kajong ubalay. Kamlong kabasok. Henry kajing temu. Jong kini kijing kalat kilong. Nakabenta. Omban penjot ya kajing jong i. Henry bantay ya ka. Ublay lama kijing tenju. Kibau penjia hakajing im. Ukwa bangin yo iya ka bor ka jong u hapadeng jongki. Way perlok sam lawang posto. Lam daday bang amat ya ka jing sitom ha ka jing im. Nganom sengaw to te bau Jisu long nong penkia. Lam daday bang aladay ban sakma ha ka pertay ha ka pop bat kijing aurea nganom sengaw to bau Jisu ulang nong penim. Ublay ukwa ban panpaw ya ka bor ka jong u haga jing im ka jongi. Bat kini berabor kijing yale kijing tengku haga jing im kibangila ban ya kendo haga jing im shimet haga long ying ka long sem haga jaka ka bangi trei haga im langga salang haga balang kidon sibun kipor kibangis ngau kumba ngidu jing kermen ngino mensir. Kumbakala jia yiki senran ki jongu Jisu. Hapadeng jong kaduriaw kalilaya. Henry ka kabagaktiin ka jongu blay. Kapan kan mau yang ihang ni. Lang bau Jisu kalong. U Jisu ang. To silur. Day mga tuwat syapti. Tos ngaw silur. Day mga tuwat syapti. Compare laki long ki expert. Henry hakajing ya tengku jong kajing im kim laban syan. Kilaya pertada kajing siap ting. Henry u Jisu. Wan seki wong tos ngaw silo. Day mga. Wat siap ting ang u Jisu. Habang ngapuli ya kanay kabenta nagaktin ka jong blay. Nga siyam lay telik aka ki bang akwa banya samlem mapadeng jong i. Kabaneng kong habaw Jisu wong tos ngaw silur day mga WhatsApp ting. Kabaneng kong udan manong yang i. Kemit yaki kemat. Siaga jaka kabangi day ban kemit. Kemit yaki kemat. Siaga jaka kabangi day ban kemit. Kakatian ka jong blay kaya to yang i. Bau Petros ndaw yo iyaw tayo Jisu. Wong ko kenrat. Lada day mame. Ong yang abangan wan siya me. Jisu wong wan. Kat bau Petros. Udang keme. Tiki kemat siya Jisu. Ong gaktiin ka jong blay. Ulaya. Calor jong kaom. Kemit. Tiki kemat. Siya kajaka. Kabangi day ban kemit. Kidon sibun kipor. Habang ingi butong ya ke kabangi day ban yo. Mat habang kidon ke kijingnya tengku jong kajing im. Kibatan yang ngi sadin. Ngi kelet no ban butong. Ngi kelon no. Le singa kwa ban long uwe ha kajing im.
Kalaban long ketong haga jing yat lenti. Haga kelip mat kabangam kadewi ki kemat ki jonga caka ta ketong. Kadai ke kelip mat kabangam ngadu no ya ka jingkut jingmot. Kata kadai ke wei ke badon kam yang ikum ki bangai. Hang di kemit jigi kemat siau Jisu. Kadai ke jing yat lenti jong ke jinget. Kabangi pai ki kemat siau Jisu. Udan senda jongi. Udan kabor halor ki nong siun jongi. Udan kabor halor ki jing yale ki jongi. Ublay kuat jengi bangin nempai sa kamon sa kadiang. Ublay kuat jengi bangin nempai sa ka eryong sa kijengat pelong jong kejengim. Bat ujisu ki para bangay. Ngin ya halor jong ka om. Nasu tenat ban berkat yau Isaya hakal nong ka besau fulay. Tuat siap ti ang ong Isaya. Namar ngalasi uspa ya me. Lada men yad lama kading men oming. Haba me yad lama ka kan namuan gajing telep yame. Kami tigi kemat siau Jisu. Kajing siap tiang berbor kajuan ha kajing yam namar. Kajing bakla ha kajing kami tigi kemat. Haba gi kami tigi kemat ha kajaka kabom day bangin kami. Berbor kajutan yang isadin. Kisenran gi kwa ban le chatai Cecilia. Bara bagi pai chatai Cecilia. Kidon ga jingkerman bakin sepoy. Kisenran ki kwa ban le chatai Cecilia kadon ga jing apdeng. Habagi pai gi kemat siau Jisu. Kin poi chatai Cecilia. Bara bangaj bai habau Jisu don bat ngi. Kamut banginam ya kendu ya ki eryong jong ga jing em. Andai kamut ba kandom don ka riong kaban pengam ia gajing im jongi namaru Jisu udon ban unang ruai semensi uang pet siau Jisu lameta pet ban im pet siau temen yo lat pet ban im ongonong ruai semensi ublei kwa ingi bangin kami cikmat syaga jaka ka bangi dei ban kami kabar pada ke bau belai ukwa yang iban keren lemagane ke kubur kalong. Ukwa banong yang i bangin nget haka ketin ke jong belai. Jisu wong iki senran yang ini le cetai Cecilia. Yang ini le cetai Cecilia. Kata gade ke ketin ke jong belai. Kabau pun kan mau ya lagi jong senran. Kamut ba si sen mau Jisu wang yang in le chatai Cecilia kanam don kanu kebor kaban kanglat igi senran ban poi Cecilia katanga de ketien ke jong belai kamlong ke bapla kidon sibun ki por ha jing im jongi kababa ki poi ki por ki ba ngisdang ban yu i ya kita ki jing ya kendu kum ki jing kanglat jong ke jing im kabangis ngau kabangim la asuban bat ya kita gijing kanglat jong gejing im ban ngisdang ban sange no ya kita kejing kot kabasawa haka donut ka jongi hang ni bangi puli ketien ka jong blai uji suong yang in let syatai Cecilia kabamut ba nginum sya bagi jingat pelung jong jing im kin ktakti yangi bangin poi su Cecilia andre bangin sim bakane ke jing ya kendu kadai mau jamban poi Cecilia kabanai ke jing klan ya ke jing im jongi dak kabangi ko ngu ya ka ktien ke jong belai ke badan kambing iban le kalong ngin yai buteng ya ke jing ya jongi syapran ngin yai peteng kasam ka chispa khat kendai chispa san ka dekhot kong ka ktien ka jong kalong ka jing sai ya ki kejat jong kata ka de ka bor juga ktien ka jong blai kidon sibon ki jing kelon no ha ka jing im kimi inamar ba
ngim kwa ban pelet ya kejing mut kejongi sia kaktian ka jong ublay. Habagadon kajing yele hakajing im. Bat kaktian ka jong ublay kamdon kadon kajing kelon. Ngiken mau bau jisu ula job yau syaitan agar riklau. Da kaktian ka jong ublay. Kaktian ka jong ublay kalong kabor. Kaktian ka jong ublay kalong ka white lam ban yele. Igi nong syun. Baday na magkataka daw kadon kabor haka. Nagkataka daw Matius hakal nong kabahinyaw hakadukot ka ba arpo sam. Upan kan mau ingi uang tau ba yos ngew yiga ktian jonga. Bat ubale de artat yiga ktian ka jonga long beri ubasta. Kada kabor jong ka ktian ka jong ublay. Bat ubakum tau beriu ongu Jisu unam kelon. Uskem komu beriu ubataya ka yeng ka jong halor jong mau siang. Kamper ki eryong kinja uslapun hap. Kanom kelon. Ublay kwa yaga jingkok ngu yaga ketien ka jong blay kabalay ban kabakado kajing yang scam haki kular ki jong blay yang scam haki kular ki jong blay kat bau Petros udang wanhang ni hap deng gijing at pelung gi bakrau uji suang day mga what sheptin kaktian ka bau cisuang day mga kala aya ka jing kemen ya ka jing kermen haki senran kabamut ba kadai kaktian kabadap rekat lembat ki kular ki bakrau kadai ka kular ban ayu kadai ka kular ban yarap haki eryong jong jengim kadai ka kular ban le isnei haki por bae jong jengim kadai ka kular banai jingso hapdeng jongki eryong jong jingim kadai ka kular ban pelat jau breu banget hapdeng jongki eryong jong jingim ui sayakal nong ka sau puai ka dekot ka bakat lai uang utrai un bat yamena ka kti ka monjong ublay udana senda jong abad jong pi ki para banget nakataka daw Jisu ang gospel Lukas nung kat arlay puan. Uang wat nam siap ting ko kakenhuan marin jonga. Kidan sibun gipor haga jingim jongi. Kibangi kuslay. Mat kaway ni gijing kuslay kalong. Kaingin bam, kaingin di, kaingin kup. Kumnong ilaban im, hakalasyay kalasisngi. U Jisu uang kumno. Wong wat kuslay kay iba pin bam, kay iba pin kup. Wong kami ito igi simmeneng, kami ito igi tiulili jong kapentor, kim bet, kim on, ublay ubsa. Nga ba nga perkat ikan kapentak tin jong ublay nga perkat. Atau ublay wan siya ki tiulili kapentor, wan siya ki simmeneng upen tian jing bam yaki, ublay ula kre ya jing bam na kata jong ki wat ya jing bam ba ublay ula pan kre kata gadai ka jing kular ka jong ublay bat ka kabadon kam yang iban le para bangai bai haba ki jing tanjo jong ka jing em ki wan kalong bangin bread ya jing kuslay syau ban bread ya kita ki jing syau ong ketien jong blay Stephen kong Petros san nyo. Daga ba bret. Igi jing kuslay baro. Nabaw sumar suker mau. Sepang jongi. Ublay udan nasenda jong abad jong pi. Udan panirap yang abad ya pi. Kenang ba ngin yo mat ya jing emad ya jing suk. Wang ya jing suk jong ang ay ya pi. Ya jing suk jong nga ino api. Om kumbaga pertay ka ay. Nga ay mga ong Jisu. Para bangay bayi. Ladaw blay ula pelajau Daniel naga krem juga sing. Ladaw blay ula pelajau Shadrach, Meshach, badu Abednego nakalawarding kabakrau ka jong sim Nebukadnezar. Ublay kularu ban pelaj yang abad yapi.
Kay kebadan kami yang abadi pi ban le kalong ban syania hau ban nge haga ktien ga jong u ban kmet digi kmat syau ban ban yang skan haki kular ki bau belai ukular ngajusong tenan ban berkat digi ktien ki bau nong ruai syaman sim ruai wong haga jing yaj pertai saudong dap ka ut ka jau umat hababe yutiu babun rong Yosia ban ngabat ban yo tangu Jisu jingim hun dengan sasyep kadang-kadang ke jing kemen usngi jing syai day tang mau badu kelur ka Bethlehem unang rai syem siem habau syem yau Jisu ka jingim ula bau Jisu ulong kabor jong ka jing yarap ula bau Jisu ulong ka jing kemen na ka jingim kabapalat ya kata ka jing kuslai ka bau day banyo badai ta kadau ubret yau Jisu ublay ukwad yang abade pi para bangay ngidon na kipor kiba ngidon na kisengi kibasitong ublay ukwa yang balang bajong ini kijing ya kendu ha kijing em kibalong kijing tenju para bangay tongin siem bagine kidiki mau jam kiba ublay ukwa ban ay hangi bangin no ya jam siya perang ha kijing bar ha kijing syakriyo ublay nungker kuya pi barok ki para bangay unagersan bor ya pi unai bor ya pi ya ki por baro banginam kuslai hendrengin bu ya ki jingat batsyanya daga bangi bread ya ki jing kuslai hau Jisu daga bayatu au ki jing duai kadon gabor ka bakar ublen kerku daga buram ga jong amen Ki para bangit baro mat kumjuru ki parlo ki baya sementa bat kabalang haganiga channel. Ni penpa wa jing sungo yo play lembaga ni jing sakri. Mat kerpang ru lembaga ni khobor ka bang yo sungo lemai postor. Tu play unis ni ban kerku yang ilang baro. Mat haganiga por ni penpa ru jing sungo ya baro ki balai sementa haganiga jing seng. Nadu ibayalam ya jing ruai. Ibatem kumjuru iba puli na kaktin ka jong play bat baduai. Bat iba airu ya kejar kerpang lemru badi pasor iba la ai kan khobor nak tin ka jong play tu ublay ka jing suk undar ka bat phi ublay undar ka bat phi ru ki parab nget ki balai semanta na lagi jong ki jing kesem ublay jong jing suk undar ka bat phi haki por baro jong jing im jong phi ngine perwai no ya jing sakri ha ni por daka bangi ruai ka ya ka nambar jerwai ka ba aspa prapulai ka nambar jerwai ka ba aspa prapulai Jisu kan rat ya rap yanga lam jing rap jong mengan yam Hamedon jing penem badam yarap yang atrai kumtu boro saujuli ki khod lamar ka khoros bad hadien jong ni jerwai kan sakarpat sosisien ni pasor li jerwa ba insa pella jangi da ka jingkerku bad penuai Ken rat yang ayarap klem jing yarap jong mengan yap hamedon jing ben badap yarap yang atrai yarap yang atrai yarap yang atrai bangan yo imbame layap yarap yang atrai namar jonga ubreu barem yalaka kli melapendem yang alujon topen longskem yarap yang atrai yarap yang atrai
Ya Rab yang atrai bangan yo imbame layap Ya Rab yang atrai penbet ya kata syungan la bonsin ngato muban leba atrai ya Rab mame yang Ya Rab yang atrai Ya Rab yang atrai Ya Rab yang atrai bangan yo imbame layap Ya Rab yang atrai Asla jajong mengan yai dem isnai doat ben slem ben im ya u barem ya Rab yang atrai Ya Rab yang atrai Ya Rab yang atrai bangan yo imbame layap Ya Rab yang atrai Tungin niyo penuai. Nyai nguya me able bok pa jong i bahabeneng. Mameli alam yang ia terabi cegana ko por ka kentang jong ka jing slok bat me. Terabi ngida duai ba men bahaban pediang. Ye gini gi benta baro gi bengin leyo ban pendep lang ba jong kana ko por. Ya rabi ngi bengin mi nang ne daga jing kemen. Regala ba jing kerku gi ba krau ki ba medan ban ai habreng jong ilang baro. Haga bangin siyo banwai no naga jingiseng ka kentang go kanran. Ato dai ba kajing ai kajing Jesu Kristus ba utray. Kajing i kajing ublay pa na do bom jukod. Kajing islo ka bari ka batangen bat pensaj bor no man sim ako. To kinalay belang way blay ini syong dap kerhay. Nagala man ngi baro. Kabalang bat kirungat kilang saudong juga pertay. Nado mentah do ki ba bom jukod ro. Amen.